Kani-gadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ai jingero Menteri Rang Bakdo Narendra Modi ya baro ke balai trailang ha ka jing ai dawai tika COVID khat khandai ha kari ha ka jing dap shisnam pura ka jing ai tika COVID ka bahe tam ha ka perthai henen ka sngi. Sakhi ka Meghalaya ya ka jing bun ki bayo ya Omicron. Bat pensange shipor katnat pule puthi jong kat jala Tripura ban penlong skole ki khana red namar ka jing kiu stat ki bapang COVID ha ka jala. Hashwaban pai shiki khubor ki babnya ngine sha skor ya kane ka jing penbna ka badan kam. Kat bakito ki bayo apang COVID khat khandai ha kalang kari kalanang kiu stat ngi kentui ki nong ngap jongi ban long ki ba pikir bat ban dai shimti ka pura bat yarap ru iki wei ban shimti ka kenthop iki khana samla ba hapdeng khat san bat khat prasnem karta. Namar ka jing sapriang ukhnang jing pang COVID thamai balatip kumu Omicron. La kerpat ya baro ban buat iki lightly ki jing batai ka koi ka khya harum ban light na ki jing ma. Deng ya ka mask yang jengai na ki weipat bat sait kuit bhai la ki ti bat ka durkhman. Nakabenta ka jing tip babanya halor COVID khat khandai pila ban phone ha ki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyo pra not sahun riu but iwei not nyo san ki number yarap ka jala Meghalaya ki dai iwei not pra but iwei not nyo non. Mentang nya pai shaki khubor ki babanya. Menteri Rang Bakdo Narendra Modi ula ai jingero ya baro ke balai trailang ha ka jing ai dawai tika COVID khat khandai ha kari kabala dap shisnam pura hanen kasngi. Modi ula pelai buan teli ki keruak leng baka Twitter ha ka ba ula ong baka ne ka jing ai dawai tika bala penbaik dakari kala long ka bor bakrau kabala kersha ni ka jing elek persha ya COVID khat khandai. Ula benrap ru baka jing ai dawai tika kala yarap ha ka ban pelai em ya shibun ki brio bat kumta kala plilat ru ya ki brio ban khi ban kedat bat ban beteng ya ka kamai kaji. Menteri Rang Bakdo kari ula ong ru baki doktor ki nurse bat ki wei ki nong trai ka koi ka khya kila shim ya ka benta ka bakong san bha bat ka mensiam ka dap mier da ka jing sngo sarong ha ba yoi ba wat ki brio shi ki nong kandong ba ki shim ya ki dawai tika bat kumchu ru ha ba yoi baki nong trai ka koi ka khya ki lai khnang shi ki tu kisnong ban ai tika. Modi ula ong ba ka India kan yale persya ya ka jing pang COVID da ka pensyong nong rim ha ka jing batai ki start science bat ha ka juk ka por ka sarkar kadang penbun shu iki jaka sumar bat ai jing hikai ya ki nong trai ka koi ka khya khnang ba ki nong pang kin yo ya ka jing sumar ka babyang. Ha ka wei pat kalyang menteri katnat ka koi ka khya kari India Mansuk Mandavia ula pelait pat ba hanen ka sngi ya ka postal stamp ka bakerpang ban pensa jing ken mau ya ka jing dap shisnam ka jing ai dawai tika COVID ha kari. Habakran hakani kasngi uni menteri ula ong ba wat la kari kari kandu shipun kijing henrei ka lala ban job ikita baro da ka jing IT ba ka jing trailang jongki nong song snong jongka. Ka Meghalaya kala sakhi ya ka jing bun ki ba yo Omicron. Kani ka long kat kum ka jing khain kelum hadin bala dep le ya ka test genome sequencing jongki nong muna ki bala phya ha ki light hope. Officer katnat ka koi ka khya ole thu ba na ki saupan yaw tali ki nong muna bala test la syam ba saupusan tali ki dei ki badon yaw Omicron bat ar tali ki don yaw Delta. Ula benrap ru ba kane ka dei tang ka jing syam na ki tei ki nong muna bala test namar syam lala ban test ya baro ki nong muna jong ki tu ki bala test positive namar ka jing ram dor bat shimpor ka ban le ya ka genome sequencing. Uni officer le thu ru bala le ban kenthop iki nong muna na keleng ka jela ha ka por ban pha ban le ya ka genome sequencing. Ngin chupen ken mau ba principal secretary katnat ka koi ka khya ka Meghalaya upi Sampat Kumar ula ong babuan na kinong shnong ka Meghalaya kimpat shimtika bat kumta ka jela kala bu yakani ka kamban pendap ya ka jing ai rawai tika khmat khamtam na ka benta ki rang ba rang san ki temen ki kro ki badon ya ka jing pang hakamet jongki. Da ka ba ong ru ba ka sarkar jela ka bu ahmat ka jing test COVID khnang bala ban lab ya ka jing pang ha ka por babyang ula kentu ya kitu baro ki badani ki dak jing pang COVID ban kan randien na ka balik phat test yaladi. Katnat ka bape ya ki kam rijing ri jong ka Nagaland kala pentik na bakala don ka jing khie jong ka jing pang snyang bala khot ka African swine fever hakikat tu kat ni ki benta jong ka ni ka jela. Lala ban pentik na ya kani leng baka RT-PCR test pala le da ka North Eastern Regional Disease Diagnostics Laboratory ka badan hakana para Guwahati. Ki nong muna bala test ki dai ki bana ki artali kishnong na district Mokokchung kunthop ya ka Longkong jong bat ka Satiar bat ka wei kashnong na ka district Phek ka bakartang ka Kuzatu.
Hadin balayo ekani ka khubor kani katnat kala kentu ya barok kinong risnyang bekinong syok do snyang ban long ki bapet ngor hakabe dai bakani ka jingyo opang kisnyang. La kentu ru yaki bakin pentip ya kanu hono ka jingyap snyang bakham ipher syaki jaka suman merat bat jingri kabajan kenang ba on la ban shim mikilat ya dah ki badan kam. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Namar ka jingkiyo ki bapang COVID haka jela katnat trip ngan puli banyak kato. Namar ka jingkiyo ki bapang COVID haka jela katnat puli puthi jong ka jela Tripura kalarai ban pensange swashipor ban pelong skol ki kena ki bapuli haki kerdan ki bakhamret katana do nursery hado class 7. Nalor kani kala khang no shwa ki hostel babu khana skol ru khnang bante la kam ya jing sapriang ka jing pang COVID. Henry le thu ba andang penlong skol ki khana class 8 hado 12 hakaba on penlong put sngi ki class but on sha tangsan phauna ka shispa ki khana banwan. Menteri katnat puli puthi ka Tripura Uratan Lal Nath ule thu ba kani ka jing penbet ya ka jing penlong skol ban sedang traikam na do mantaka sngi ka hatnyo tarik ukala lengkot hado bandakot benai. Uni Menteri ula ban rap ru ba larai ban beteng ya kajing penlong skol na kabantaki kena class 8 hadu 12 kenang ban pensuk ya kajing ai dawai tika COVID na kabantaki kena samla ki bah pedang khatsan bat khat prasnyam karta. Kajing ai dawai tika COVID kalakan jo sya kajing dap shisnam pura hanen kasngi. Hapok kajing yalam jong Menteri rang bak du Narendra Modi kajing ai tika hakari kalalong kabastet tam bat kabajob. Katnat ka koi ka khia jongkari India kala thu hnin ka sngi baladap ban ai palat shispa san phon riu klor hnyo phon riu lak tali ki dos jongka dawai tika COVID khat khandai hakari barok kawai lengba ka jing ai dawai tika ka badang ya shakhmat hakari menta hadien ka hnin ka sngi ladap ban ai palat hnriu phon riu lak arpoi hajar tali ki dos jongka dawai tika COVID Laya thu ru ba ka jingdan ki bakot hakari menta kalong khandai pusau point sunway na kashispa bat ki badang pang COVID hakari barok koi menta ki don khat san lak san pawajar laispa hnyo pon nyongut. Katnat ka koi ka khia jongkari India kala thu ru ba kala ai palat shispa san popra klor tali ki dos jongka dawai tika COVID shaki jala ba ki Union Territory haduk menta klem kanu ka jing siu. Haba pai pat sya kalong ka man na COVID ha Meghalaya ladan arspa khatwei ngot ki balayo thamai ka jingpang COVID khat khandai hanen ka sngi bat henyo pusaw ngot ki balakot na kani ka jingpang baro ki badang pang COVID ha ka jela menta ki don 6000 shispa arpo prangun. Menteri rang bak do Narendra Modi ula kentu ki khanna bat samla pule ban register na ka banta ka pariksha pe charcha ka ban salong shen menta usnam. Haki kerwa leng ba ka Twitter, Modi ula ong ba kani ka program kawan ra shibun ki jing hikai bat ka plilat ban ya kren bat pliu jing mot bat ki samla bat ban sngot hu khambhai ki jing ba ki kan du bat ki jing thrang jongki. Ula ong ru ba kan yarap ban tip shu shapang ki jing tip ki bathamai hakal yang ka puli puthi. Kumta kat baki examen ke lanang jan ka pariksha pe charcha kan salong shen ha uni usnem. Ula kentu ye kitu ki nong hesem bentah kan ka program ban ai men siam ki khanna ki ban sai le ki examen ba prepare ban ya sam lang ki lat ban penja ki jing ngau shap tiang bat khuslai jongki ki ba mi na ka jing tiang ya ka jing le examen bat kumju ru ban ya kershan lang ya ki pa bat ki nong hikai. Inspector Sudan Singh, Company Commander jongka Ikoi 28 Battalion jongka Border Security Force BSF jongka Southwest Garo Hills District. Ulabu ejahar persya ikinong khaitu kibala persang ban shalantu ya nrituli ki masi sha Bangladesh. Yakini kinong khaitu lalap ha thorang para hajan uput kari Bangla bat India kat bakidang persang ban le ekatai kakam. Lethu bahakan ni kajing tengku pedang kisipai BSF bat kinong khaitu yakimasi uwei usipai ulasha thom daka kan jawat henrei ulalat im. Lethu ru bakite kinong khaitu kelio pet sha Meghalaya rengkat bat kimasi lait no tangya uwei ubadai nakasnong Haridaspur na Gopalganj district jongka Bangladesh. Ya une ubalasha kem la IT no shaka thanat ha Mahendraganj Southwest Garo Hills. Bat kat tungila poi syaka bakut jongka khubor kabalawan syapi nak All India Radio Shillong. Sashi por kata kapor prabajeng ni so bagadali station nak benta ka khubor hakaktin Hindi kaban buat pada ka khubor hakaktin Pareng hakapor prashteng kani kadai ka All India Radio Shillong.